Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Myntri jang ka tanak ka Koit ka Khiah jang ka Sarkar Jilla ka Dr. Mazel Ampriningdo. Haka arpusau trik unai wing arhajar arpulai ka Plie, ya ka building Thymmai jang ka Mawkdok Sub Center, Health and Wellness Center, haringkat ka jing Sakhilang, jang MLA ka Sora Constituency uba Given M. Milliam. Hakan ni sengi la Sakhilang do Block Development Officer jang ka Light Kro kat Arshnong CNRD Block uba Pitin Song ka Dr. S. E. Lingdo ka Balong ka District Medical and Health Officer jang ka East Khasi Hills District usorda jang ka Shnong Mawkdok ki doktor ki Asha bat ki wei Center kadai kata ka wellness center. Kiri ki bala kampro, bat ki bala kamkeu, haka development ka jongki. Jushim ya kata ka index lane, kumno bo pintau, lada kini kiri ki long kiri ki bala shakman, ki first world nations. Ka jingtau barabor, kawan na kata. Level of wellness. Katno, kadon, kajingsup, kajinghun, bat kajingla, bantet, bang yada, yaki nong song snong, na ki jingpang, ki bala, ban pendo ya kajing im kajoki. Hakini ki kendits nem, kaka, don kajing do sendet yaki jing im. Naki daw, joki jingpang, kiba kenrei hakimet ki jongi. Ringingim non jingtip, bon ki don high sugar, kapang sini. Kim temru baki don ya kata ka jingpang sini. Tang da ka basu tau ya ka snam ka jongi. Lasem baki la long lupa, kiba pang sini, bat kim tip baki pang sini. Lada pimtip pidon blood pressure, lada pimtip pidon sini hakamen. Kat bapinda up, ya kani ke jingpang bakan ban yepi. Numdon hospital, bala menyerap yepi. Kum kajan penriau ngiting menlej ki hospital. Lada yang ahu pi om. Ale madam, mentangin le no, ya ka health check up jong pi. Kaban ningkong kaban wan haka jabing kajonga kaban long ningan nai tip than ublay ukam tip ikan no ublay i om bai ublay uban tip nrai ya ka bible lani kanu ka kot ka baya dei pat kanu kanyam kan om bai ublay uyaram ikito ki bayaram yala dejwa kane ka sub center kadai bandai ru ka counseling center. Yarab, yakito, kibalangom hakum kita kikam hadir ke jindi tangban birya kawan ke jindi kabapenlong jingma yang kemet kepat kejongi. Wat nomodur baka PHC on ya keren gini kikam. Iya, haki sub center. Ninya keren gini kikap. Kajingpang TV. Kalanang telap yaki longying kibapon. Balay ban leran la dadon TV. Manopo ong yepi baka TV takta. Layo kalapor. Kadai kajing bakla. Kum ka community kini ki challenges jongi. Bat ladangila bangin rachwa ye kita hakman. Kani ka Health and Wellness Center. Kasawalam ya kata ka happiness. Sadar, mentakasmi. Ni dedicate ya kani ka Health Center. Haki sangti ki babhagi jompi bat ka dorbar ka jompi. Wat mudur
Bakin wan ki doktor, bakin check ya kan ke center, ma pi utrai jong kan ke center, shimti ya kan, bat ban penkelai ya kan ke jaka kaban ai sumar, lemba ke jing lam kman jong isodar jong fi, kadon shibun bakala ban ai margalian, nakabenta jong pi kinong shong shnong. Ka sub center kabala ban penkha khlung ban kham penjan ya kata ka jing ai jing bentoi kham tam lele ya ki long kumi ki baha ki snem ki beladen ngila yo I don ka jing do no jong ka jing im jong ki long kumi ki jongi kaba ka sarkar ka hap man bakle kum ka Myntri ka pet ye ka ni ka department ngasngo ban ai ka jing ro ka ba kraw ya ki ANM nurses ki GNM nurses ki MLHP workers ki ashas ki balakmi ye ka ni ka kam ban ai ye ka ta ka assurity ye ki nong shong snong ki ba armen ba wat kuslai, wat pisa wat ling wat don kajing tin hakapor ba pinlit ka yaki kun ki jomfi. Bat kumba kalong nakani ka tan jomfi siya di blong kajing do no jong kajing in jong ki long kumi kalalong zero klam don kajing do no yaki long kumi hakini ki kindet banai ki beladen hakani ke jaka ki ki daw ki baki klung ki do no yala ki jong ki jing im hapo kasi hajar sni kalong katong kabangi hapan bed menta pilayo snow ji Dr. Karmut bai om karukom penkha klung karukom ai jing yarap yaki klung kitika kabangi de ban ai yaki ban yada yaki naki jingma jong ki jingpang ki bala ban pendu ya ka jing im ka jongki kita pan ki de kita ki challenges bamangi rengkat lang ngihap ya bakli ban ped ba ngila ban ai ya ka assurity baban bakhaye klum iklum iyo ya kalan ang im kajing im kababit kababiyak hado ba indala he lasam kani kade ka next challenge jong kani kasian anti block pat ngada kentu ya baro ki stakeholders mapi baro ki bayadon bentalang hakani kakap banyang maromat iya kani kasokar jela kajungi mentah kalapoi sampo wais memtam ban ngilai kum kasorkar ban snow tu syai bakanom day kababian bat kababit baka sorkar kan pentulun lut yaki kambaro nakabenta kajing bahajong kinong syong snow nakataka daw gipen mi ya ita ijaka ay sumar iberrektam ha kikato kat nishnong ban moromot nakabenta lai hajar ngod kinong syong snong syeneng bat ban penyat penbet penbiang dakadorbar snong ngila dep rai kum kasorkar baki sub center on pen on kmi dakishnong pi kishnong gi basyong marjan bat kani ka sub center pidi ban pen ban trilang ban lam kman knang ba kata ka koit ka Khiah ka bangi juya kren na kapor ka urlong bat ka longdo long snam hakidong kishnong
Lada sipawat ki yo diabetes nget yang kade ka lifestyle ka jingim ka jongi bang tang ya ka dok song bang tang ya ki jingbam ki babang ki batiang bang bandi sini lai shamot hai pelai beritang kan ni ka sosi kalong dalala pangidon kum kita ki jingbam ngim di syo ngi kyar bet kataru kade ki jingbam pidon hypertension, pidon blood pressure, pinumbang lo takut. Pinyo sa sodium deficiency. Kini ki health workers ki badan saudong jumpi. Ki datang kita, ki banayo training, ki banyarap na piba. Nongrum, bapintip ba ya ini patient, habban refer no, syati syashalong. Lat nang tahi, kat kini ki long kumi ki badan hangni. Ngam ngen, bapin deny ki kon ki jompi ya ka immunization. What thing ketika sen ki kon ngaru ngadang don sakawai ka immunization ban ai kon jo ngai iba news nem. Namar kawan no to ka klam na klem yo ai ka DPT booster. Ngan hab le pai ban ai. Nga ong sho ngan le chngale sen ki kon ni shit pang Kloit ki kelong leng ki kelong mano ka kami bang sutana penyu ki kon bagi leng Nrei itu itikai ba fi no pi ki leng lais ni saus ni. Nrei ke jenya dapat shirta. Mapi ki aganwari workers ki ashas. Pide ki mau kendon ki ba piang bah. Wan lam ni ka kot ka Khiah hakasnong ka tau ka jompi. Dei mapi ki ban ling ya kane ka center jong i sodan bat ki patba nga IT ya kane ka sub center hakikti ki bokoror ki jompi pendon kam ya ka naka benta jompi naka benta ka sarkar re naka benta jompi ki nong shong ki ban shimti ya ka ngam kwa banwan hadin arsnem ban ong la pei kata la pra kata la kata ngin sapen khamti ya ka mang tengka ka kerpang syaki darbar baro ngin walam syapi ya kata ka jingla ka ba phila pen i bangila syania api bag ngin pen khamti ya pi ya kecing penyai jong kane ka plan jong ka surga daki spa ut ki brio ki yam na kecing pang cancer menor ki brio ki leran ban keren sepang ka cancer ki bong bangapang cancer ki tin ya kata ka kentin bakan mi na kermayang tur kecongki ngim dei banting ya ka pampu ngimdei banting balong ka cancer ngidei ban yang balong ngapang cancer ngimdei yang ngala ban pengkot deki hajar ngut ki prewa kan ka jela ki bedon cancer ki balalap kloi bat lalak ban penjam iki wat do jingkermen nakabangit len bat ngim kwa ban yakana pi pen ma Om tang ya lagi. Nrei ki pa ki bathon ki badon saudong jompi. Sha ya kane ka health center, ka wellness center, bakan ya keren sepang ka cancer. Lada pimdon ya ka adhar. Haba pipang pisitong. Pimyo pendekam ya ka MHIS, bat ya ka scheme jong Myntri ramba jong kane ka ribe jungi. Ngasngaw bakita kidei kimits lanegi jing mudur be jongi ba ngim shania ya kanu ka bawan Thymmai kidon ki khon jongi ki pusukalan bekram kidon ki long kumi ki jongi pusukalan bekram le yau jiling sa lengo kun sweat Om tangi ki khon ki jongi ki bakodor rei ki bakiyeng ki baseng. Tengah ngasngaw
pendan kampaya kaneka sub-center. Kaneka sub-center kanya rapru ya pi ban keren sepang ka HIV AIDS. Dan mana bakwa ang keren sepang ka AIDS. Rengan ya to ya pi. Kung unong to ubawan bantu nakayeng ka jongi ka porme ka HIV AIDS kala nang telep yangi. Rengim kwa pan keren sepang ka HIV AIDS. Ngitin. Ngihuslay. Mentakas ni mangi kiamale jong ka Meghalaya Legislative Assembly ngiya kendo bat speaker pan yung kren siapang ka HIV AIDS kajimpang drugs bon nangingiyong kakwa pray kata kajimpang drugs dengan itu ipi lada kane ka sub center kam sedang bangkeren siapang udroks long leno yang ibangin kami lanti ya kasorka bakan lenut ya kabaday ban le banyada ya kikon samla kikon kikti kijoni nakajinpen ngop lani syak ben ngop how drugs. So happy. ANC registration. Where's Dr. Yes, ma'am, Dr. I would like to see a lab technician here at least 3 times a week. Lab technician. At least 3 times a week you need to juggle. You have MHIS funds with you. Just hire No, enough we hire in technicians. OPC, one lab. We have only one lab technician. Then we hire from MHIS in PC. But then I'm sure you have more funds. No, they can send the lab technician Yes. twice or thrice a week. At least let this be a place that please help these citizens, help Sadar. The more people will smile, the better you and I will feel. Because that's where, And then we have to do through that MDA, SDL. let's do it. Look, that is where Because it's them, ma'am, who's giving us, not us. If you don't ask an Indian, they will not give. No, that's what we are doing. Any other branding, you told me the generic names, but it is them. They're giving this, and now only the corporation has Likely they're just finishing off the last round. last round. But henceforth, get doctors, nurses to understand the generic components because it will be a little tough for them also. They, as a mom, are also finding it difficult to see a generic thing. Because a generic drug will not have all those details of the. There are manpowers. See. You can be this old. And we are losing precious things. This is what? So how deep is this? Sardar, this is something that you have to take great care of. Whenever you see it is a quarter full, this is not very deep. Make sure your central
car comes. Yeah. Because this is where, we will have. Yes. Please, let's take care. And here you take the Sharp. Biomedical. Sharp. needles. Needles. So both of these will have to be cleared from time to time. Thank you. Thank you. We have a meeting